Umintri rang ba ka jela u Conrad ki sangma ha ka khat waitrik rumpang ula plipat ba ya ka nokrek skate park hapo tura government college hapo ke sin jam jong sports infrastructure development kabat mu ban penroy ya ka jingdon jing madan ya lek kai bat ka jinga shim benta hapring ki samla west karo hills ya ka ni ka skate park lashna kum ka corporate social responsibility CSR jong ka decathlon bat ya ka bala pentre kam da ka one stage haringkan ka jinga lang bat ka global Himalayan expedition GHE kani ka jaka ka thmu ban kin tiwi ki wepat ki jat jinga lek kai bat ban penbiang ya ka jaka pendot por na ka benta ki samla ka than haba ai jingkren ha ka ni ka sngi umintri rang ba ul ai khuble ya ka jingtri shitom jong ka tura government college ki nonga tri lang ka than bat ki seng ki baya tri lang ha ka jing pendam ka ba so ya ka ni ka project haba penken mau ba ulabu ya umau nongrim ya ka ni ka project na do jan shisnam menshwa u Conrad uloong kadon ka jing sngo hun haba yo I halor ka jing pendap pura ya ka project hadin balabu ya umau nongrim kapen kemen shibon yang nga bandan lang habaro ki artli ki jingalang habakran halor ki sin jam ba ula im hakasen shar kadar umintri rang ba ula kentho da ka baong ngait hagi kampen roy ki bangila ban sngo om tang ban yo sngo ne yo I hagi kon ula ong ru babon ki samla ya lek ka skateboard ki ju ya lek kai hai ki jaka pat ba namar ka jingbam dan ni ki madan ya lek kai ki bakerpang bat ula pen pau ya ka jingkermen ba ka ni ka jaka ka batmai kan pen biang ya ka ni ka jingdon kam haba pen kesan halor ka jingdon kam ban pen biang ya kilat kilinti ki batei ki samla umintri rang ba ula ong kam pat biang ban ong ya ki samla jongi yak ei ka ba ki dei ban le Hidei ru ban pen biang ya ki lat kilinti ba pher ki bakat kum ka jing tenat ka jongki ka nokrek skate park lakmi linti bakan longkum ka wene ki jaka bakerpang na ka bentai ki tenat ya ka jinga lek kai skateboard hatura bat ki than ba marjan